kihan jong ka sorkar. Ki nong ilam bat ki nong kersan jong ulam phang berim ke yeng dorba thawan ke jela uba Martin M Dango kila menjor lang ban penbor ya uba Dango ban mikno na keseng NPP bat ban yakun na keseng BJP ya kini kerai la shim hadian ke jingelang jong ki nong ilam bat ki nong kersan ke balalong haslong klop u nong ilam jong ulam phang berim uba Pelsi Snaitang ulo ong ba kila rai ban kentu ya uba Dango ban yakun no na keseng BJP Dagi sepangut kinong kersan jong u kila lech ko office traikam jong keseng BJP ban penrung kerteng yela dia bat kini keseng. Uba Dango haka weipat kaliang uliat tu ikinong kersan jong u ba unsa shimmi ke raihi halor ke kam sain pertai jong u hadien ka jingelang bat kinong kersan. La ban kedau ba keseng NPP kila dep pembenai ke kerteng jong u ba Dango kum ukurtong bapura jong keseng na Ranikor constituency. Mentaka sihi ulhap ay ka resignation resign no na ka NPP nang bangiru ka por ka balingkot ngin yo ban perkat nang ni syakmat kumno bangin mentulun namar ka jingdawa jungi poj ba ka long kuma philayo sngaw nginam pensyang klikti Dango ban ngin penyang yu kum kandidat jongi Ka jingmi jong ki sortem tenrai